Di hakapan ko na shop nga singo ya kapan ai khuble pi iwi pe wi kan ka power ka pamata lengba jo kan ka YouTube channel ka jonga di kanong gidap ni jing komen ka kraw kum ka khun jo ka pri no tra nyuskum jongi ba nagalyang jo ka voice of the people party ka nang mi kisngi ka nang mi kisnam ka na ya telun kita ki minute par ki kenta bat ka zero ya ka kam cukut ban ki kam ki kiti ki jongki ki ba ki le nakapor sa kapor kam cukut bat nagalyang cuki pai ba ru ka jing sngo tenat bat ka jing sngo bang bat ka jing sngo thiang nagalyang jongki pai ba ru kam cukut bat ka ba kam sngo tenat kalong ba but what the shaki we ki ri shaki we ki state ru ki sngo tenat bat ki da sngo it ya ka voice of the people party ngitip ba ni iba nagalyang juga voice of the people party hagijing lam khamat jongi president baran burom jongi iba aden milar basai mai bat kilale iru syapo garo haba nagalyang joki paralok garo jongi ki penku burom ya ka voice of the people party namar ba makiru ki seuthu badaitan kene ka party kabala banyalam nabanta kari bat kacat bendriu namar kata kadau nagalyang jongki parlo garo ka jengiru kita priang burom ya ka voice of the people party bat kita kuat hadu kata-kata ba kin dono kita ki kandidat lane ban dono kita ki noyalom hangki hapo jong kasnong bat jong kadong ka jongki tengai khoble yagi parlo garo jengiru bakila singaudu bakila priang ya ka voice of the people party but kawai galong kumne bagi ima kene ka perthei ngi ima kene ka perthei kayat ar be ngoti kadon ka jingba bat kadon ka jisniu kadon ka jingtgo bat kadon ka jingyai udon bo marla udon bo yo iru udon bo kulut henry udon bo yo singa kata kadai karukum briu ka junga kata kadai karkom briu ka junga ka junghi dengem musko play kata shimun kiwi ki minister kiwi ki party ki noyalam lari ki agent ki persyang yakaban ro arsap ya kapan ro teh bandro arsap ya ka voice of the people party nilatif la bide bestat la bide MLA la bide MDC la bide nohikai la bide kontraktor la bide no ngi kum ki pai ba nilatif bayaro arsap bakran arsap ba besniu bobha nagalyang jogi ki pai ba ngi don kataka ngidon kataka mindset ngidon kataka ka jing snyotu ngidon ka jing snyotu uno boba bat uno basnyo ngami pi baro ki snopla ya ka voice of the people party bat karang jong ka voice of the people party hapo jong gari India ka jongi ka donro ya kata karang ka wan balai bat tam da kilak kumma ka election MP ngawi ki don ba yi kita ki briu ki ban penram ki don ba yi kita ki briu ki ban yaro ki don ba yi kita ki briu ki ba yaro arsap ya ka voice of the people party ngawi ka party ka jompi ka party ka jongi kamde kum ka party ka jompi ka party ka jongi kamde kata ka party ka ban shiliang bat nagalyang jogi minister jogi wipat kinoyalam jong ka party ki ong ba ki donru ki party ki basnya kerpang ya tadi kim kuat ya kabannya trelang bat ni kum nam kuat banya trelang bat pi ngoi pi ujisu ublay jungi don jingere bat soitan bat kum juru ka jingshai kam don jingere bat ka jingdum kam minute kam nom don jingere bat ka kata bat ka second kam nom don jingere bat ka minute
Kita lagi jong kerdan. Ngau nya pi. Kita lagi jong kerdan. Nama kata kau. Ka parti ka jongi. Ka kentang. Nak ka parti jong ka Voice of the People parti kalau ka parti ka ba kentang. Te kumnola bania trelang bar kita ba klem kentang. Kumnola bania trelang bar kita bamsak. Kumnola bania trelang bar kita bampong. Kumnola bania trelang bar kita dongtu. Ilong dute. Omla ban trelang. Henry ka jingala yaki ka don pat ka jingala. Yaki la ki singap ban. Ki hapan kelag bamun. Lada ki kuat ban join. Ani panrum pat ka Voice of the People parti. Ka jela ka jongi ngongi pi. Om dei ka jela ka ba kabala ban le donbor tang da gawai ka parti patang da woi bro omla kani ka jela kabala lut hapo ka ri jongi lada pi percaya ban penting persemi ini pai ba ni penting ban kerja ka hok ber jisha namar ki tip pagani ka ri sansar pai ba kam dei kum ka ri not korea kam dei kum ki woi kiri ki ba parking dale ikam mabharu Henry nongi ka jela ka jongi kam de ka jela ka ba phila ban le ka bamon kam de ka jela ka ba phila ban clear gi pai ba ka bamon kam de kum ta ngongi pi don na preng pi ki ba yoro asap ai pin yoro asap pin yoro ka banong asap tao batre asap yo e ka banong asap kumba phibet kumta phina kata ka de ka nong remlai ngongi pi Kino ki brio ki ba persang ban le ya ka ba pha. Kino ki brio ba persang ban le ya ka ba ban ya lam ya pa ba ka jing pha. Noi bi namar ba kila ting thot ba kila ting kila smi kila dutia kila dudem. But yo angi ya ko ga si ngin sa pen khalam na ki ki party. Don ki party ki ba ting madang ti. Ki ting thot ya ka Voice of the People party. Namar ka party ka ba WhatsApp parlimen baru latip ya ka bagade ke parti ke bakhut ke basuba berki ki babun ki MP ki minister hakadika ying ke bagi som darbar ki ang theng ang lengo ban grand IDR ki just kon bailong MP ki jongi kai gene nomor blai kumbala grand gene nomor blai ngong itu marga dau daki keno asap Daki kat balik ru ka Voice of the People party kat bang pi keno kata kadang kenja kat bapidang thang kata kadang kelang kat bapidang peneram kata kadang ram ni ke pai ba ngilo roikut ya ka Voice of the People party mat bat mensim de tang haka bangin light sibun gi syak temrau yang menta ngila syak temrau nadu ka bang kadik katia kadam ka kup kasem ngila sya temrau lada pai sya ka jingkot ka jingkya ngila sya temrau dagi bagi kamai kaji ngila sya temrau hagi wiki kam kikti ngi baro khot kini sya temrau lada ka Voice of the People party ka one kan yoban secara pok ka jela ka jengi ngisiau kumutu koidi walai na jel ubala syate daki spas nem ubala syate daki pel nem onda ulala syaperte yang ngelakuin ke gas ka jung las ngeu free las ngeu lanjut namar kata tau kumju jadi dipat baru lada ka Voice of the People party ka yerman sejak hapo ini ke jela ka jadi mana api ngilai nak kata ka jel ka ba syate aga jingduk ngilai nak ka jel ka ba syate ka jingkerduk ngilai nak ka jel ka baduk so ngilai ta gajel ka jing syaram sya ngong ya bi kata ga dei ka jing sya ang ga dei ki video ka jonga ha ka ka po ka pamenta imslam jeng ka preview trap news kum jengi imslam ka Voice of the People party khoblei shibun bat khoblei jer mu khoblei